Kajing yo eka maupat community and rural block kalong kajing mento eka shnong maupat namar bakala kham sok kham jan hagalet kawan henre kajing yo nong haki scheme kam dan e kabanya pher henre kan long hi kumju kumbalong ki wepat ki block urang ba shnong maupat ba juda wa alang habakren halor kajing wan kanika block ulong baka bakha merap kadai kajing don ka scheme NREGS ni ka ba shis pas ni namar baka shnong kala ban shna kajing don kam tum ki lenti ki singkian kinala ki muria ki jaka khang bat ki we de Henry ka bakta halor ka jingwan jogan ka blok kalong e kinong tre namar ban nadu balarai ka shnong ban ai lai akar ka jaka ka community and rural development department la yesoi ka sorkula ban ai ka me ki breu ka shnong ha ka grade 4 Henrik basngosi ka long ba kumba long haduk menta kinong tre ki yo ka juk ka tulop ka baret wat la la ya pras nam tam e menta urang ba shnong ula kentu ki bor sorkar ban kenti ka tulop kinong tre ki baret Kishnong ki bahap ha maupat bat CNRD block kidei ki bahap ha pentor umkra bat na maureng kneng. Don jong ka maupat CNRD block. Te ka don hi kajing mentoi ba kajing yonong na ka benta ka shara. Te kajing mentoi hi kalong tang ha ka bede bat kajing jan. Ya ka babaro shikat ala dan idan kam na kalian kajing ikum kashnong ni haban lech du po. Sanmer nomor kahap apa juga meliam sinar di blok. Tenre nadu ya kepada wanra berbalap pihak ya ka meliam sinar di blok ke balapan kaya ka maulai sinar di blok ya ka mau sinar di blok ke juga por. Tekajing mentoi hi kalong tangkata ya ka ba ka shu pensuk tang ya ka le ya kawan. Tenre ya ka bede ba kajing yo anong lan ya ka bede ba skim kan dikatai. Te ngangai ka kamdon hi kan nuru ka bomba kan no shilian tang namar ba ka shnum tang namar ba ka mau pat sina di blok ka ha ka don apo jong ka shnum pat ten ring ngangai ba kam development ni kumba yo kiwi shnum ti nakalian ka jong ikum ka shnum pat ru ilong entitle hi bun yo ai kata bale sela da kinu ki kam ski lan ki kam development ka ba ka shnum pat ka yo ti kiwi shnum ilong entitle hi ka bun yo ai kata te kamdon kan nuru kajing per ka bede ba kata te henry ka ba kata ha ka bede ba kan kajing wan jong ka mau pasin adi blok kalong nak ka benta jong ki nong tre na marna do kapor ka ba nongkong ya ka ba ni larai na kalian jong dor bar ya ka ban ai sya kasin adi department na ka benta ya ka ban yo ban sina ya ka permanent campus jong kan ka mau pasin adi blok ni ai kum balai ikar pada kaba nilai sanyi ru ya ka agreement ha bring jong ka shnong bat ka CNRD department na ka benta jong kini kam food grade ba kan dei ka benta jong ka shnong de ha ka beni ba kan ka benta kalong ba na kalian jong ka department hot ka le ya ta den rei ka basmusi ha ka beni ba kan kalong ba kum balong hadu benta ba kan ka jingdon jong ka mau pa CNRD block ti kaladon kum ba prala ni kana islam Den rei habangi keli ya kinong tre ki batre antu katulap ka sakom ju le senado ga diwan ga baki kiyo andrio hajara ni kidon ki bayo praja nadu ka tu usnam hadu manta kam shindo kan menuru kajing kentiu ya katulap te kum haga ibe de ba ita ibenta te kalong na kalian ga jongi kum kasno ni request ya ki board ki bahanor ya ka bakin perkhat haga bede ba ka livelihood jong kinong tre namar lada dagi bun snem ki katulok ke jongki mshumlala ya ke ban increase barkamdon ke jing perkhat ru na kalian jongki no sensyar ke jongi ibadon hakabor ya ke bakom no ya ban perkhat ban improve ya ke livelihood jongki di kinong train tinga i bakadon ke jing kata na ke benta kinong train tinga sungo ya ke ban na sungo ya ke ban kentu pan kalian jongka department ya ke bakan shinkia ya kene namar ngi yo i babon na ki shinong ki babon ki tanya ki ya anu dia kawan wanra ya kasi yang ada blok haki irias ki baper te sumutu ya kajing don jongka blok kalau kajing mentoi te ndai kumbangi na kali kajing ni kisno pa ni lamal kalau ba kadi tang kajing sub hakale ya kawan te ndai ha ka bede pat kajing kentiu ya ka livelihood kani tai khamtam na ka benta jongki mentoi hadu menta na i ba kampat simadon kanu ki initiative na kali jongka government ha ka bede baka scheme Ti kumbalong menta ti natu badon kani ke NREGS ti kalayarap sikun namar lembajong kani ke scheme NREGS
Te ka shong baik ha ka jing dan kam jong ka tu ka shnong ki jan scheme ayu ko ba ki kwa ya ka ban trai la ka long ha ka sur ya kalirit la ka long ha ka footpath la ka long ha ka ban shna ya ki jak kom ki check dam ya ban pen pen sa ya ki telong gum ka ni ka tai te na lor jong kita ki wapun namar ba na kalian jong ka scheme ka wan ba jong ka NREGS te ka shong bai ha ka plan jong ka village employment council ka bagi khot ya ka VEC te ka no ka proposal te ka ba ai na kalian jong ka VEC te na kalian jong ka block group ki kinjudon ya ka jing kan tai ba na lor jong kita let's say ha ka bai dei ba ka jing khoi ka jing suba kum ka nala ka liumuri ka ni ka tai ti wabun pa lamba jong ni ka scheme ya ka bala ya ka ban trai te nga sungoi ka ban ong ba ka jing don jong ka block ba ka jing ha jong ni ki shinong ha po ka rural areas ka bangi yo iki scheme ke ba per lamba ka block te nga sungoi ka ban ong imat ka kam bun hi ka jing man to ya ka ba ngi la ya ka ban yo na mala da pe ki jaka ki ba long korban la ni ba ha po municipal areas te ngam ong ba kaduna ka scheme ten re nama ka jing long ka jing man jong ki shinong ki thao nama ki labiang let's say laban ong iti la ni laban ong 70 to 80% ki kampen roi ki la kam biang te let's say ki activities ni ka requirement na ka benta ki scheme ki la kam duna ten re la da ikran pat ki shinong ki bana ki ba kandong te ka ba ki jing kha jong ki kinang bun ka ba nama ka ba nang mi ki singi tengi ba kadon ka jing toi ka ba kha my constituency te ka pentorum ka constituency bat ki don ka tu kan ki benta ki ha jong ka maun kan constituency ka ba ha apa jong ka mau pasien ada blok te kita hi mala dangam baklana kini ki ala nilai teliki constituency ki ba ka ba benefits ni ka jingdan kam ka ba ki ha ya ban pendapang ni apa mau pasien ada blok